Please share, like and subscribe. Kumno phim lehraiñ ban wan ïakynduh ïa nga? Kat dei jingbuaid, artat lah katta miet. Lehraiñ ïa u haba ïeit te. Phi tip, khlem ma phi ngam lah ban im shisha. Phi tip, nga nga isih ïa ki nongdih bad ïa ki nongbuaid. Nga pat nga ïeit ïa phi naduh ka mynsiem bad ka dohnud. Haba kumta, kren ma phi ne kren ka kiad na? Nga kren hi ma nga ïa ka kiad. Phi tip, kano kano ka longïing kaba don nongbuaid kan ym don jingsuk, tang ki huri hura. Phi tip nga ruh, nga pat ngam ju long kumta. U nongbuaid hi u dei u juh, ym don jingïapher hangno hangno ruh. Kata te leh palat phi. Nga pat ngam ju long kumta. Wat tang mynta bym pat ïashong ruh la long kumne. Ynda la ïashong lei. Te leh ïashong. Te leh ïashong lei la kylla ba mut. Naduh mynta sngi wat ju wan ïakynduh shuh ïa nga. La biang. Nga ruh leit noh. If you like my channel, please tell to your friend. If you don't like, please tell me so that I can make it the best. Thank you for watching.